Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit ïa ki video jong nga lyngba ka channel jong nga. Ha kane ka step nga sngew ïa kaban ïakren lem bad phi, ban ïathuh khana bad phi shaphang kawei na ki daw jong ka jingduk jong ka ri ka jong ngi. Kata ka long shaphang kita ki company. Phi da leit sha ki ri dkhar em, hangno hangno kaba ngi leit haba ngi ïohi kitu ki large scale industry mo, lane ki karkhana kiba heh ba heh, ka mut la seng ïa kitu ki karkhana da ki kynja company. Ka company ka dei kata ka seng lane ka kynja group jong ki babun ngut ki briew kiba seng ha kawei ka karkhana. Shu buh nuksa mynta ka long ba ki don 10 ngut ki malik ha katu ka company kiba ïatreilang hangto. Te katu ka company lane kitu ki company kiba phi ïohi ha ki ri dkhar, ka dei ka jingïalang jong shibun ngut ki malik ban pynlong ïa katu ka company. Te kitu ki company ki ai kam ïa bun bun ngut ki briew, da ki spah bad ki hajar ki nongtrei, naduh ki staff, ki labour, ki skilled labour, kumta ter ter mo. Te ka ai kam shisha ïa kiba bun ki briew. Hangne ha jylla Meghalaya jong ngi phi i ki, kata ka jingïoh kam ka dei tang ki kam sorkar. Bad katto katne ki kam malu mala, hynrei kiba bun hi ba ong ban ïoh kam ki dei kam sorkar. Hynrei phi tip ha kiwei ki state, ki jylla kiba la heh bha jong ka ri India em, kiba ïoh kam ki kham ïoh kam ha ki company ban ha ka kam sorkar. Bad ka tulop ka jan da long mar kajuh mar kajuh kumta. Te ka jingkylli ka long ba balei kein hangne ha Ri Lum Khasi jong ngi kim don kita ki company trai ri. Hooid, ki don ki karkhana kiba kum hangtai hapoh Byrni mo, hang, bad kiwei kiwei jaka jong kane ka jylla jong ngi ki don ki karkhana ba heh ba heh bha mo. Tang ba lada phi leit peit hangtu em, phi leit jngoh, phi leit kylli ïa katu ka jaka em, ïa kitu ki karkhana em, phin shem ba ki dei ki karkhana jong dkhar, jong ki dkhar. Kim dei jong ngi Khasi. Ki dei ki, hooid, ki dei kyrteng Khasi. Namar ba ka aiñ kam shah mo ba ki dkhar kin wan seng kam seng jam hangne. Te leh kumno ki shu ïaid da ka kyrteng Khasi ha kata ka rukom beimani system. Te ngam tip kitu ki Khasi jong ngi kiba ïaid da ka kyrteng jong ki, ki ïoh commission kumno mo na kitu ki karkhana ba heh ba heh mo. Te hynrei ngi ki Khasi ngim don ïa kita ki kynja company lane ki jingtreilang jong ki shibun ngut ki malik mo ban seng ïa kawei ka kam. Namar ban seng ïa ka karkhana kaba heh ka long kaba shitom ba tang uwei malik un seng ïa katu ka karkhana. Te namar kata kane ka dei kawei na ki daw jong ka jingsahdien jong ngi ki jaitbynriew Khasi, ha kaba ngim lah ban long kita kiba lah ban ïatreilang. Nga shait kylli na kitu ki briew kiba la kham nang kham stad em, kiba don kata ka jingshemphang em, ba nga kylli ba balei ki Khasi jong ngi kim lah ban don kita ki company lane kita ki jingïatreilang kum ki self help group kiba heh mo. Te ki shait jubab ha nga ba ong ki Khasi jong ngi te ki bym ju ïatylli de, ki bym ju shaniah iwei ïa iwei. Ki dei ki jaitbriew kiba ym lah ban pynïashaniah. Kum ka nuksa, mynta shu buh nga, nga dei uba ïohi ïa kata mo ban ong ba ngin ïatreilang, ka mut ba nga ïawer kein ïa ki katto katne ki malik, nga ong ïa mynta ngin ïa sdang noh ïa kawei company. Te ym don ba treh ban ïabud. Kim shaniah ïa nga, ïoh ki sheptieng pynban ba ong ba ïoh lashai lashisngi da la heh kata company ka long ba nga bam marwei. Bad ngam ai ka report kaba biang ïa kata ka jingmih ka jingïoh jong kata company. Te kim treh ban ïatreilang. Te kumta shi kumta kein. Lane ki i bishni ba nga lah ban trei kata ka kam. Bad ki kwah ban trei hi da lade. Ha la ka jong ka jong. Ynda ki la trei da lade kato ka kam pat de, ki kwah ban ïa pynlang briew hangto, lane pynlang member ha kato ka group ka jong ki ruh. Kim ïa shaniah kumta pateng la pateng, kim ïa shaniah iwei iwei. Te dei na kata ka daw ba ki Khasi jong ngi kim long kiba ïatylli shisha ha kaba ïadei bad kane ka bynta ban seng ïa ki kynja company. Te namar kata, katba kiwei ki jaitbynriew ki lah, kiwei ki jaitbynriew ki im da kane ka rukom bad ki la ïakam ïa ki khun samla jong ka jaka ka jong ki, ïa ka area ka jong ki, da ki phew bad ki spah bad ki hajar ngut. Hynrei ngi hangne pat de shu kumne shu kumne. Ka pynlong kein ba ki khun samla jong ngi mynta ki ïakhih, ki ïaka-ang, ki ïapyrta shla ha ka sorkar ba ngim don kam don jam. Te bapli ka sorkar kumno kein kan lah ban shu ai kam lut mo. Tang lada ba ka sorkar kan shna noh da la jong ïa kita ki factory kiba heh ba heh mo, lada ka don pisa ba kan ai kam ïa ki khun samla jong ka ri ban trei mo ïa kata ka kam. Te hynrei na ka liang jong ngi paidbah la i mat ngim poi shaei shaei kaba dei bad kane kaba ngin ïa form ïa kata ka company mo. Te ka jingbym don ka company ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, na ka company trei ri ka la long kawei na ki daw jong ka jingduk bad jingsahdien jong ngi ki khun Khasi. Te sngewbha sa comment harum ba kumno phi sngew haba ïadei bad kane ka jingkren ka jong nga mo, ha kaba ïadei bad ka jingbym lah jong ngi trai ri trai muluk ban seng ïa kita ki company bapher bapher na ka bynta ban ai kam ai jam ïa ki khun ka ri u Bri u Hynñiewtrep. Te tang kumta hi, khublei shibun ïa phi baroh.